Kuble pi baru ki war bat ki subscribe bar chunga. Hakan ka video ngan pen iya pi ya kacing don kacing em ki bapala hakan ka pertai. Hakan ka video pi laban UI arteli kicing tau ki bapala. Kine ki arteli kicing tau ki bapala uwe ulong hakadur dokha bat uwe pat ulong hakadur ubelang ne uwe ngimtip kine kicing tau kide ki badan sekitanya asam ngam tipat kade ka sinong nang no bat kade ka jaka hang no ngalak persyang banwat banyak Andre ngamlap ya kane kajaka bat kasinong Andre kane ngalap bakade syaki jaka badan sya asam kine kide ki jingtau ki basu tau do mau kide ki mau ki bapura bat doritik kum udokha bat unewe ulong ula ban long kum ubalang dang ipet ulong hitik kum ubalang kine ki jingtau ngamlak ban tiap hato tau ubreu lane tau ublei barabor ngijui hapo rikasi jungiru sibun kicing tau ki bapala ki bala ban wandur kum ubriu lane kum umrat lane kum kikinja dokha kidon ruki mau ki balong hakadur kayeng lane hakidur ki kali lane kidieng kisik kane ka video ka padang syu pen like menta sing arsni hindrai kampat viral kane ka video kan sa viral lada ki briu ken ui bat ngin satip ba kane ka jaka kadon hae bat kadai sinong na kuble sibun ya pi barok ki bape ya kane ka video chunga te wat sing ki don sibun ha ki subscriber chunga bat ki viewer chunga ki ba complain ba ngam nang ban sina video bat ngaju pe like ki video ki bana na andre wat sing hawai syanga ngam nang ban sina video ngadang duna ba kijing nang kijing tip bat kiwe kijing duna pila ban ong yanga bat ban komen andre sengoba komen da kikintin kiban pen kiu yanga lane kikintin kiban pen setu yanga kikintin ban yo kijing mentoy bat kijing senyang yanga